Mynta ka sngi ka dei ka sngi ïew jong kawei ka ïew khappud jong ka West Khasi Hills bad ka Garo Hills, kaba dei ka ïew Bamil ba ki khot. Ngi ïohi mynta hangne kine ki nongdie ïa kine ki mar napoh West Khasi Hills ki wan rah ïa kine ki mar hangne, ha kaba la thied ïa kine ki mar da ki jait briew na thina poh Assam, ki mahujon kiba wan sha kane ka ïew mynta ka sngi. Ngi hangne ki don ki jait briew, ki jait briew ba don hangne ki dei Khasi, Garo bad ki Assamese. Ki ei ba kine ki sying ne ki sying. Te katno phi ïa die sying hangne ha ïew? Katno ka dor? Shi 25. 25 shi kilo. Te ki mano ba shait wan thied ïa kine ki sying nangne? Dkhar na thina Assam. Assam, supply Assam. Oh. Kong, katno tu syiar phi? Oi kong. Katno tu syiar? 800. Te Ba chondur ah. Ba chondur ne. Chondur te mai itna bhar. Dei syiar Khasi dei. Ha. Nga te ngam donkam syiar ne.